Menta kasngi ke sautrik ujiliu kasngi ke babaro kum ginong song hapo kari keleng dik kilakwa bantip ya laki kertong jongki lakin poin em syakatong kum bakila kershan manlong kum ki MP hala ki konstituensi ki jongki barkano tamlele ya ki kertong ki belaling a pisa bha ba dik lemla ra kende mensim ban poin no kapor ban penbana ya ka result habangi pai hapo ka jela jongiru hapo shilong sit ngimla banlen ba ka jingi kun MP mentau snem ka compare namar ka kam shongshit ladang ini nujor bat kiwe pat ki snem ki pai ba jong ka shilong sit ki bala kershan ya laki kertong ki ba ki yaman menta ki don hapadeng ka jingling a mensim Henry ki donru ki bala snus kem ba ki kertong jongki ki la job lupa Henry ha ka bakadu ki de ki vot ki bangila khnyat ya ki budam ki ba on sanyo menta kasngi manona ki kertong ki ba yo buntam ki vot kita ki la de ki nong job ki ban long kum ki MP Shalok Sabha ho ya menta ngimla bantip ya ka rizal Henry ka dehi menta kasngi bangin yo apat ya ka rizal patikna ngi ha ban ap satang khnit kenta bantip no ya ka rizal Henry ngi kermen lada dei mano ki ban long kum EMP ban long kum ki nong yasaj pasisha nak benta ka jai benreu om tangkum uthlong ha kendong baro san snem lanter kimat ki jura jong jai benreu kidang sa tenglot hadu menta nadu ka ILP kak jen kasih ha ka kernit ka bapra kiput kisam bapura bat ka jela asam bat kiwe pat kimat jong ka jai benreu kumta ngi kermen bat ngi kit bokit yang ru ya u neka MP ki ban sa syajit na ka shilong set ban bu akhmat ya ka jai benreu bat ya ki eke pat hadin